penyopat yang ngaban yasyam pat hi lengba kane kaktin kejong ublay kumjuru ngapnya siya bahay pi sa kisimpat siya kane ke YouTube channel kejong ya ka kubor ka ba ngatmu ban kren ntar sengi syapang ka ka ba kamkor ka tempel ne ujisu ne ka ba kamkor hanga hapi oi nani kum kibriu ngidon shibun kita kijing duna nane ngim la heru ban perkat da kajing mut briu nane da kajing perkat briu nama aktin ke jong blai kalong ke baceliu hatu kata oi mi kum kerstan shibun kita di balang kiba don hi la kejong kata kajing penyai hapot kebalang kejong ki oi ngim dai ban perrem ya kita ki wepat ki parabangai kejong nama bale ni ya but ni ya wat hi ya kata ka ba ka bible ka kren henry manga bat mapikum gibriu ni dei ban ya wat nya na kaktin ka jong ublai ni dei ban le ka kaktin ka jong ublai kai yani ya kata hi ni kum gibriu ni la kat bala ban persyang ban ya be ya kanti ha kata kaktin ka jong ublai ka kren hangi oi nani kum gibriu shipun ba nyimla ban tip ba ka kaktin ka jong ublai lane ka ba ka jumut kaktin ka jong ublai mta ga sui sengap ba ka ba ngakren happy ki ba sengap iwei ba kata ka long shaphang ka balang ka balang ka ba shisha oi bon ki briu kimla eru ban sniu thu ya kata ka balang ka ba shisha oi kum ki catholic ki don la ka jong hi kata ka jing penyai ya kata ka balang bat ki presbyterian bat ki sewende bat ki wei ter don hi la ka jong kata ka jing penyai ka balang henry hapdeng ki nei baro mi kum ki bru henry mi kwit lenti hi ka ba ka balang ka penyai kat kum na ka tim ka jong ublai ni kermen ru ba ublai un kerku ya ka wei ba ka wei ka balang ka badon apo ni karbi ka ba ka jong ni ublai un kerku ya kita hi baro ba ublai un yalang lenti ya kita hi ki balang baro om nani kum kibriu haba ni kibriu tengim la hi ban syutu da lade kalem do musin bakot oi nak pedang yang minitip hi paro pa uji request haba uwan chane kaperthei henry ubada da ka jing start ba ubada da ka jing pendap da musin bakot ujong uplay kata ga dei ka wei pat ka benta ka ba number 1 mat kren pat syapang kata ka balang ka ba shisha to tip ba uji su ubat da pendap yu da musin bakut ujong ublay ula ban penkia ula eru ban map ya kipop kijonga bat kijongpi hatu kebalang kala nem ban ma ya kapop jonga jongpi kata gade kajingkiling kanan la lada kebalang keba kaying lene ka tempel lene kaying kebahe kaying paki dulang lada kamla ban ba ya kapop kajong kabamut kadang dei kaba hapo kajong ujis quest lada kala hi ban ma ya kapop kajong kabamut kata hi kadai kaba kham halon ban ujis quest kata ni dei ban tip ba
cái kebalang keba shisha hỏi cái kebentar bat kum kebalang Henry kebentar kebalang kebade mangi bat manga bat mapi ngidei ban ya shulok lang ban ya siam lang ha kasni sonde kata gade kabangi ya sampat ya kata kaktin kajang ublay om ba kata kebalang nani kata ke building nani kata ke tempel kabala ban ai cipin ini Henry kabenta jong kata ke building kade syapang kabangi de ban ya selok parlok nani ban ya keren nani ban sam ya kata kaktin kajang ublay kata hi kabenta jong kabalang nani don hi kata kapapenyai lakajong kabalang kataru ki ngangai bat ngakarmen hi ki penyai kekum nakaktin kajong ublay hi ki don hi lakajong kata kacing penyai tamba ka kaba nyidei ban tibha kata kabalang kaba shisha sengap ka kaktin kajong ublay ka keren dapin syong nong remba tik patik lada ngakren tam Henry pidei ban pule bha ka kaba ngakren kaya dei ne em kat kum na kaktin kajong ublay ngan ong hapi kabalang kaba shisha kata kade om ka bolding na marba u Jisu hi uba don bor ban ya ka tempel ban ya ka sabaton ban ya ki baro kadai kata lada la kata kabalang ban penim yanga yapi kabamot u Jisu udon po kata kabalang om Jisu halor kata kabalang lada u Jisu ulong halor kabalang ulahi banba ya kata kapop kejongi lada kabalang leneka tempel leneka ying pakidulan kala banma ya kata kapop kejongi kabamot kadai kata kabalang kaba shisha lene ujisu ude bakam hapo ya kata kapolding om ubakam halor ya kata kapolding kaya keting kejong boleh ka pensyai hani ujisu hi ubakren ya kani kakentin sengap Matias kata ningkong hadu kaba prangan pulen keting kejong boleh min kata ujisu ulalei hakaswi sabatan lemba yaki lengkakeo kisan ranjong tekilatnan bat kilay sedang ban kit sokel ban bamro Henry haba ki parsi kilaya ong hau hakmi kisan ran jome ki la kilale yaka bombit ban le hakasmi sabaton kabalai skap kumno ba kakting kejong pulai bang ute ul ong haki hemju pulai ka kaba udabit ule minba ulatnan bat kita kiba uru kumno kabasa kumno ba ulale apo katempel bat bau labam ya kita kipu peni ya kibombit ya uban bam lemne ya kita kiba batu Henry tam ya ki lingdo hi kata kadai syapang kaba hakapot ba Jisu dangdon hasla jokane kaperthei haba kilik senran bijong Jisu kithan pat ia sedang banba Henry layo iba kini ki parisi ki kelio balai ki senran jongme ki layabam hakasmi sabaton nama hakasmi sabaton ombit banba kumnoga Jisu om balai pimpule ka kaba uslim debit ule hakapor kaba udangdon hakane kaperthei kata gade kaba Jisu ucuba takumno nang tabat kating bijong ublay ka kren ka ni kanang bani ban snyothu ka ba kating bijong ublay ka kren hani ta kabasan lane phemju pule haka hukum ba kilendo haka tempel haka si sabaton ki penthe ya ka sabaton klempo apa ko we gade ka bang ni dei ban snyothu ka kata ka ba klempo ba ka kata ka ba po tem na marba mangikong ibru lada kebalik lada kamdai kat kum komon kejongi ni ong kebayong
lada kebayong lada kam dei kat kum kamon bijongi ni ong kebale Henry kadei kata keba kapok keba klempo kata kadei keba kakling bijong ublei kahikai yang keba Henry nga ong hapi ba ubah kam krau ya ka tempel udon hangne sunap kai keba ujisu ukren ya kata Henry nga ong hapi ba ubah kam krau ya ka tempel udon hangne lada ka tempel kala ban pin in ban pen koi pin kia lene ban siuspa ya ka munsi ka jonga ka jongpi ka dei kata kabalang kaba kam halor ban Jesus Christ lada kamla kaba mut u Jesus Christ ubakam halor kabalang kung kaba na ongi pimune ka dei tang kaba ni dei ban ya selok lang tang katai sibanta Henry tang 8% kaba 8% ka dei be u Jesus Christ lene nyoko lene sipo ni kumta tetan kebahanyo ko ang kunta ak bahanyo tok sungapat kebahanyo ko ang kuno Henry lada pi latip ka e kanya ya ka jingis nei ngamon te om ya ka jingkenya kata ka dei tang ka jingis nei om ya ka jingkenya pinnom dala penren ya kita kiba klempot naba ukun ubriu ulo trai kasabatan kadai kata midei ba tip Jisui bakam halor ya ka tempel nangai ba pila smitru ya kata ka jibrin sai ka jonga ba Jisui utrai kata kasa baton haba Jisu uwan sekane ka pertai uklep kren direct ba kata ka balang ka ba sisa lene kane ka balang ka ba sisa ukren ba ya ki e ba pinja musim ongdom nyam ongdom balang Henry kata ka balang kabamut day mga mapihi kita kibalang om daka bolding om daka jintay na maru Jisuhi ukran siya ya kata ni day ba tipha ya kata ka ikaba Jisu ukran namban pat sa chisin kani kaba Henry nga om hapi uba kam kra ya katampe udon hangne sunap ka ikaba kam kra u Jisu udon musim bakut ula ban map ula heru ban pun koi hatu ka bolding kalana em ban pun koi kalana em ban ma ya tipo kijonga kijongpi Henry tang du Jisu dei nama kata kada ngan itu upi how Jisu ba tang Jisu ba kam halo ikini ki e baro kadai kata kabangi dei bante kadai kata bangi dei batip ba u Jisu ba kam halo ya kani ka tempel ka epat kata ka tempel ke jong Jesus Christ ka tempel ka ba khadu khatwai ka ba la pan pelai anga yepi ka dehi ka dong ke jonga bat ka jong pi ka dehi ka ba jing im ke jonga jong pi man la ka sni ka ya dei ne am kat kum ka kri ke jong plai ka dei kata hi ka ba nga snyo thu ka e ba ka kri ke jong ublai ka kren Henry nakum ubru ngaru ngambiang Henry tangdon kita kijing cuma Henry ngakren pat ka e yakting kejong play ka kren oi nak bon nak pedang kiba sungap ya kani ka kuboru sa sungap ha ka e ka ba ngakren sa pensiong nong rin ha ka e ka ba ngakren la ka ba de ne ka ba lai ka syong ha kumon kejong pi tang ba ka e ka kin kejong play ka pensai ya kata ngakren nama oi namla banlen kata kalong ko ba sisya tem lim la ruban kung sino thu ya kibru kaddo patin tasnya thu nama kalong ko ba he bat ka ba ya bat ka ba jiliu hatu kata kata takai kublai sidul ublai ban karku ipi ki pasna ibai pa ibai